Kasian jam ke baka sarkar MDA2 kalasim da baong bakan ai da jing batay banya lani ke presentation halor ke reservation policy bat ke roster system ke bakala dap ban batay ha ke jing yalang ke kunun menteri ha ke khat nyau tarik u jemmang arja arpulai ke bau menteri rangba ke jela u konrad ke sangma uloong baki menteri sarkar ki ai ke jing menjur bat kat ba ke jing yalang jong ke MDA ke bakan thop ya ki sengsan partai ki bakersan ke sarkar ke balang khmat da ke National People's Party kadang ya chakmat mentakasngi ke khat pratarek jemmang arja arpulai badru ban penlong ya kejing yalang bat kisengsan partai haka khat kendai tarek jemmang arja arpulai lakan long ke pesai so ne em ban penhun ya ki babun balang kala don pat kasur ke baki riu sampang bat ki riu pau khmat kila pen sngo lengba kalat pathai kubor syakinong mi khmat nakari khasi jaintia ki badang sudap ban syak jet haka election ke badang sudap penlong hau benai rempang mentau snam Habau sulong mil ukurwa ke atiar ula persang ban panjing mut halo ke reservation policy bat ke roster system na kiriu sampang bat kiriu rangba ke kunhun kala yo banyakran ya ke principal berim jong ke Shillong College ke kong MPR lingdo u chairman berim ke KHADC uba Fabian lingdo u officer IAS bala song thai uba Toki Bla u president ke Seng HYC uba Robert June Kharjaran u senior advocate uba VGK Kenta baru president ke KSU usamla rangba Lambok Star Marngar Kenang bakan nong kejing mentoy ya baro donginya ngap i kejing watai ki jongki halor kejing lap bat kejing snow jongki na ke ei ke baki penlut por ban wat bnya halor ke ni ke mat ke baki babon balang ki ong lada ke sarkar kamlei ei ki pateng ban wan kin samat da kejing ha ke bay dei bat ke bha thung kam thung jam pi ya ke pa bangya le ya ke jala la jong ti ngimla ke bay du job dat mentamo hat po ke jenang kejing start dan tuna ki batri kam behe dong tuna Buat ke Assam Civil Service ru kiba pas nang ni tang kandiat ngot bat kita jet syaki kiba biang ba te hakikam ki jam ru hakikam ki behe kitang bat tang kandiat ngot te hakijing puli ru kumju wat ka po jingi ru ngin habli polis pogati kiba kam dan kam em college Kolkata 4 dan tak university ru hang ni te wat ban pas ru pin pas first division ngale ka Assam ro ko we tang ban first division ka along by position kita wan kublai lu kibri ber khai bali ki yo first division te kena ta pin su thu ke ki jing phe ki te por bat menta te hani menta ho ki tu ki nong ya lam jungi lawan ra ta reservation policy mo but ngasngo waktu ke reservation policy ka kamdei balong ik sau ho mo ka di balong ya baro kasi jantia garu di henry menta dia kata ru 30% kinum sya hi ban tangi ka we ke jai ban rian de ban reserve di kata kini baklang bu bi sau pho ya gitu sau pho ini tingi do nong ke bedu nong mangi bobot pai mental nge trai la cross ka af khulak bri jungi mo meng tham don ka census teng trai la pa la ka af khulak bri jungi ti ma ki la kum no khat alak na kat no cha antat na ke mo non pat yo census di ya kata ban nu jo kata kini ok sau pho ka lao sha ke tang ba ke jing thot dak tu po ka biang ba mo hakitong yalam jungi tang tuk po ki ngai baklet ne tru oversight ke mo ki pareng ne ki klet ban ong ba ban ribais ya ka ki mo hadin ar khon ar san snem te kan mau la da ki le thmai kan ni ke na bu na ta kan don ba ya kan ni service policy ngin ribais hadin ar khon snem ar san snem kan ki ong kata ki ti sa la sam pho snem te gi do nong ko ki jai do dia gi do nong tang bangam kwa ba ke jinga pat ke jinga pra jinga uri rai bat pra nong Meghalaya mo gila nong nong Meghalaya mo tela ngile nginle dak wasuk nginle dak jil su thu nginle dak data kan nu gi ki jai riang gi don kan nu reserve mo ti bat ngim de ki bat chule mo chule ngakwa ban de dak itu dak ba biang ba bat menta ka kan ti ting da bu no ke da bu no ba kan ni sari bais biang hadian afro of sense nom i syu kum tu ya si spas sem si sa dei dikta ke dikawe kalau sistem dengan melaban buat nadu buat ketuka memorandum juga reservation lo kila ong ba po sistem dam la kin ayu bat kin petkala no kin ai do dikibe kam dei ke ban chu ne sa ban chu sim nadu nang tai hadu mentah ke bola lagi le kan long nadu bang hi pasika ngobrol ngin le nadu kata dei nadu kita kipor ki ba man chu ke ya kita duduk sisa bat kitu kiba duna kitu khotmet ya kiba duk ni di banyarap ma kitan buat kilong yang layat kiba la tang man pen bu school ki khon ru ba ka ban ki jingduk kita kena kiba
lapas ke first division ke biar balik kelas di mentawat ikam ki jam ya ki di pepek ki kini ke karusna sistem te haduk bagi dapat baik dak kebaikan mo tibat nga ongke gamben berkata jet dak komiti jong ki expert ki ba tibet dak kam ki bla don ki experience makin pek kin penwan durbiang ya ka reservation policy ha kenu ka liang malaban petmai ha kenu ka liang laban penkelah mo bat ke jengkelah dan kami mla ta bisne sahaju ngila kalah habun ki imla ban shine sah ka jukai ti kena bu ki brio ki badon ka kam ki bat tibet ki ba shampang bat kata komiti ka sapek ki ka sai jemut ka sarkar mo ndai the way ba shong pok ski u ong le nom ta le ta hede ki napet na kitu ki brio ki bat tibet ki ba la si saban ya rap ka sarkar Roster system bang te ka don hi ka jingta namar bagaya retrospective effect they ban close ship by kasnam ko bamanta shakmat ya ga shedin they ban klat no tela da kajingwa shedin ga de ga wakta manta ga pelawan ga jiki namar kin bun ki kam ki ban long reserve only for the garo namar kla don ki credit namar ki claim yo man shwa ki hab yo namanta mo di don credit kin kla don lupa ke credit e bon ki attachment kin on by for garo only te ki claim la pun dam hi te kam dai ka fall juno ba ka fall jun ki hi te la ki kwa ai ka kam te ki de kam kanam dai banon gum gata ka jin thli je na me shikmat da mi ga no attachment ka kota jin ki de ban fill up ka kin fill up te kan de ban lap si ken ka ba ga ta ba kan wan be ga merit list 80% ya baro ki khasi janti an garo kai ki khasi janti an garo baro hi kim da sadin shu hi kilalu mur oles equal han ka pol mutapi te kabah te bandan lang no gaju ko kota on merit basis hapdeng jungki te 20% nimla lai hi reservation yano yano pan and 80% ngaso do ban reserve for kasi jantian garo as one group ke adanda kata ga jing sotu janga andre ban ong kasi jantia 40 garo 40 separately kan carry over baik itu ke kredit kan carry over kredit margi garo kinom la ban fill up 40% ila segi fill up 25% so 15% can carry over into the future te kakta kan te kaba aji mutangam ta persang ban pendu no ya kata gajing sngau ba sadin mano ni sadin lang hebor khoi nang tangi advan lang hebor khoi kaju ki garor tumda sadin tansu Santos member of the state. Nga don kan ka reservation policy somehow sa station mo. Somehow yung achik somehow yung kasajantia. Ti mentabra kami kanika order na court kung mangini the let the roster name. Kinga kan nang looking sedang kita roster. Sedang dong ka Cuma state, dalam bentar kami sebenarnya kan, kemudian hok. Terlalu pada begini, with perspective effect kabiang. Ada mentang ini sedang nak kabiang, kata tengah so kalau kabiang ni, ni banyak sedin, terus nem sedin kamu long. Dan ni pendona berokok teganya compete berokok Jakarta at 50%, 50% open, 50% yang ini berokok jeruk try ni, kata kabiang. That's all right. Masih tak yang confused ah. Ni friend sangka. Bahag kami at jong kejela mo, ibu ika ka doon. Hapa kurtong, jong kunur ko pati uyang naag berita ban khoidail de. Amban aji sakri to sano ka sa ka political parties kami jing ka. Kimdom ita jing smur kimdom ni kita jing motu, ban aga ka jing sakri yo polta. Tegamun to ban jang bito. I know it's very difficult. Namar ba ka policy hi ka form ki mo. Really pipit da ka policy jo ka na do pa la si la cosa pos na mata la punya ya. Kita ya es kiri pun si basta. Gumban di snow yang ki fresh no sini. Bagi politician juga kim bisa da. Ki suka kan ba ka bor ka ta kala la. Tayo majority la. Kali yung politician, kamtam yung garo, kasi yun. Kaya yung halor ka ni reservation policy, kaya yung minsayakan ni debate.
Ada ni debate apa assembly. How many opposition do you have? How many ruling do you have? Number one. Number two, kadang-kadang kementerian nak apa assembly ni. Ngalah benda hagi sepi ati dengan kau sepi ati ki. Hagi sepi ati ke bak ki number yang diberi kementerian halal kita. Hani ke policy. Kementerian you make a politician. Doesn't make sense. Kalong kami mentamut kalong ban ajimut ru kam mentoi ru ban ajimut i gini kiseng sang partai la ta kalong kumut yong pi mentah. Nada di kinon jimut sama dan ajimut itu. Kim support di. Kim keren ayu. Nama kaji kot kumbuka onga VPP ini. In kaji all party have in debate in the issue in a special session of the assembly. Very good idea. Ini menurut kementerian, tak. Let's say Bahardan, let's say Chief Minister, let's say Batam Song, let's say Kong Amprin. Hadirin sama udah. Kami, ini dulu. Menurut betul kelar lagi ni. Nagayeng kementerian pungut, ngalaman orang pelat kesanut kementerian lagi ni. So a discussion in the assembly is meaningless, useless, doesn't make sense. You don't have a cat about it. Banyak cakap orang betul sedih, mengkanan sedih orang betul cakap. Jadi kerana kami nak jadi date jadi diberi, mengikat akum kini kisiang kebenyalam ini. Tenang syukur. Ka di kamram jong ka sarkar bat kumju uru jong ki legislator lani ta ki policy maker lani kinong thoan ban penbet ya kino ki policy lani ki jing terikam jong ka sarkar. Hakabadi buat ka roster maintenance policy buat kumju uruk ka jing dawa ban review lani ban penbahas pencanai ya ka reservation policy ka di ka kamram jong ka sarkar buat kumju uruk jong barok ki legislator ya ka ban kemi benia ya ka ban pet ya kini barok ki MLA haswa bakin long MLA ki sa elect bet sa ki pajba ban ong ba lada ki long ba ki kum kita ki no mi khamat kin jet ya kalanti banlong kinong thoan lane banlong kita ki policy maker tenri ngi song thu biang bagi don ki MLA ki bodon burom ki jongi ki bodon ya kita pasti ban song thu ba ya shibun ki policy ki don ya ki song thu ya ka reservation policy ya ka roster tenri nginom la hiru banlen bagi don katoga ne ki ba don lagi jong ki jingduna lane ki ketin phareng ngi la bong ba ki ba fall shot ban song thu ya bun ki ti legenda ngi don betangki MLA ki balabiang ki basong thu ngim dadon kamshu le se bandang ya ajemut andrei ngi tip biang bat ngi sakhi biang la defen pet na do qualification bat ya ki wei ki jingla ki MLA don burom ki jongi ngi yo ki fall shot ha ki bubun ki liang ho ki don ki benta ki ba ki tebet ki la ki don pat ki benta ki ba ngimla banlen ba ki don ke jing ko bat habakum kata ka di kamram ko jongi ki seng bhalang proper bani ai lang ketika mon ketika diang ya kaban pendap ya kum kementa kanang ba kari ba kejap du bat ka jala kanom sya ya lambaklah no re no tina kaliang jong ka seng HYC da phi kan mau hakabudi bat ka roster maintenance policy ngila penpau ba ka don kam ban penbet ya ka nadu usnem arajar arpuar ngidei ka seng balang kaban kong kaban ajing tho sya u Chief Minister, Deputy Chief Minister, but kui ki Minister atau kapot ban raise ya ka point of concern hakabri but ka roster maintenance policy ya ka bangi la kadau ya shibun ki dijing ko aka ti hakani ka sarkar ru masun wan ngila da ajing tho sya ka law minister ngila don meeting ru bat ka kumba arsin ngila kendu ru ya shibun ngut ki minister bat kumju ru ya ki nong ya lam political party ki bo fer ya ka memredom bat ka jing tho ki bangi lai sya chief secretary bat chief minister ngila penpoi kopi syajan barok ki mele ki badon burom na po rilum khasi jentia bat nga shimbala da kila puli ye ki jing tho jongi kila sai tenri yo le se ki bun kam yo le se ki don ki kam ki ba kim don por bon puli ye ki jing tho ki jongi ni shim ye kan ka bu ban pen kan mau biang ye ki sai sen pat ya ki ki jing don kam kum ki no me khamat hakabri bot ko roster kum bang yitip ba ko roster
ka terikam ha ka jalam khlia na ka order jong kokut kata ka dia jing hisa ka don hiru ka order jong kokut ka boong ba di ban prepare ban apply ya ka roster ha nadu ka por ba ka reservation policy ka came into effect but ha jupat ka por ladangin page ka makhlia high court badan borom kham tam ha tu ka PAL number R jong sunem arhajar apply ya ka bala faida tu grenade em sangma hang tu bat ka kut ka ong shai ba ka di ka kamram jong ki legislator ba jong ka sarkar ban fix up ya ka court of deed na kamut nadu na ka snem you ka roster kan trikam lada phin puli ya ki rai jong ka supreme court badan borom kham tam ha ka tu ka case jong u sabharwal State of Punjab hakatu ka kies ka Supreme Court ka lakran syai ba ka roster ka di bantrikam prospectively kamut nadu barai ban pentrikam ka di bantrikam sakamat kamut iu haka jela ka jongi kamut nadu usnam ar hajar ar ka roster kan trikam sakamat kamut nadu usnam ar jar ar ni di kat bala kat iai ka di bendon ka ni ka jing maintain nya ka policy kabumut ba ki khasi jintia ha ka 240 ki garu ka 240 ki ada ST SC ha ka 5 but ka general lane ka open theory ka di banya 15% kemud nadu usnam ar hajar ko ar nama beli kanomla ban phaidin lane retrospectively nama beli ka Supreme Court ka labar ya kata bat ka baar pat kalong ka reservation policy ru ka bar ya kata pila de pen page ka reservation policy ke jongi kala kran sai bala da ka no ka kategori kamla ban fill up ya ka post ke jongki ya ka tu ka post kan let no sya ka wei ka kategori kabomot lada ki lada ka garo kategori kamla ban fill up ya ki post ki jongki ka tu ka vakan post ki jongki kan kala ban let no sya ka order ST SC kategori lan kala ban let no sya ka si jentia kategori bat ha ka snem ka banwan next recruitment year ki garo ki don ka hok ban reclaim ya ka tu ka benta lajong ka ba kimla ban fill up tenri la dah kata ka snem ru kimla ban fill up ka laps no ka post ti haba ki laps no la ni ki yap no ki post kam don jemut bangi ong bangin tep baklok adu kat khandai spa nyop ar namar kala laps no kita ki post to hoit la ki don le se sinem asnem ha ka no department ka bom pat laps kita ki post ngila le se ban ong ba ka bakin tep baklok mo tenri ban ong hin adu snem nyop ar ka policy ru ka khang ka Supreme Court ru ka ong hi ba ka roster maintenance ka de belong prospectively sakmat tika issue of backlog sisnem arsnem may arise reba ong ka backlog na do khat khandai spanyo par does not arise no beli ka policy ru ka khang bat ka jing pentrikam ru ya ka OM ka de banya sakmat om de bakan phaisadin ti kata ka di ka pon ka ba kongsan ha ka bri bat ka roster ka pon ka ba arkum ka jing ai jumut ye ki nong me khmat bron brom mo jongi ka long ba ha ki district post ping yu i ha ki ni ki singi ki bala deb phi ha ki district level post ngi ong ba kam dei bandon ta 40 khasi 40 garu ka di bandon be 80 ye ki khasi jentia sha khasi jente hil 80 ye ki garu ha garu hil ti henry ka bangi solongo kalong ha kini kisingi yo i ko po was hasil ber kumju ru po is hasil ki ai ya kata ka kuata sha ki garuru te ke jingkli kalong kami na i kata ka garu tegari ha baka policy kong baka di bandon ka 80 ya ki khasi jentia khasi hil ba 80 ya ki garu hil ti kaniru ka di ka pon ka issue ka ba ki hab ban ya penbet ki hab ban keren menta ti kabalai kum ki school mo ki lada pen pej nadu ka sarkar India menta ha lang ba ka national education policy hadu ka kut menta ki promote bahaya kata ka mother tongue ki promote ba ban hikaya ki school da kata ka mother tongue kamu da ktin trairi mo da ktin trairi jongi kamu da kasi jente hil kat bala ai ngidi ban hikai da ktin kasi mo kamu hagaru da ktin garu bat kum ta terter ti ladangi haki school haki additional institution mata ni persyang ban tep no 40 subuk tangan ai nuksa le se kum ka school hamo korwan mo ka school balang hamo korwan ki student hang tu gindei 100% de ki khasi tila pin tep garu un keren khasi unumla ti kan defeat no ya kata ka purpose ban hikai ki student da ka madatang
Lani let's say kum garo kepada 100% garo. Pele tap the way uk tekrim tu ketin garo is kentin rum dan kan defeat no. Ti kum kini ki jack issue ki ba kani ka policy ke jongi kani ka roster ke jongi kamlong practical ban implement. Ngidon kam ban pej bahaya kum kini no beli at the end of the day kan suffer. Ti barok kata ni ong ba ka reservation policy ke jongi 40 khasi 40 garo hari with roster pat lada pen kenha ni tang 10 to 12% ngiyo hakita ki range ki jongi ti ban suong bah ka jela ka ba mangingi don ko ba sampho tam ka sampho percent tam ka population ini yo tang sepho hadu khat 8% ka ba ki jeb ndu ko don lai pho san percent ai kin yo kumta prapho hadu prapsan percent ka kam kadiki ke bangin nom la shu ban pedang bat kani kam di bukan kut tang sistem arsnem kala ban peteng hadu saupo san posnem ti ban ong ba sound saupo san posnem ya ki kam sarkar and fill up by tang ka we ge jeb ru kan supit kai kan suyo kai khendiet kan sej mo ti kadiki ke bom la ban long bat la da kadi bahab ban penbet na du ka policy ru ngihap ban se ngihap penbet ya ka policy bat haswa ba kata kapor ka jing ai jumut ke jongi kum ke SYC ye kinong thau ain kalong pen bet chong api yo ba ka jing ka sari ka ban musli alut ye ke baro yo le se ka poi bob sotanat ka bakong san ya bakidei ban karen hakani ka all party meeting kalong ba ban pen sange shipor ya ka jing pen trikam ya ka reservation roster kat bam pudla ban trash out ye gi pros and cons namar ka supreme court ha ka case jong kadi ka constitutional bench haka case jong RK Sabarwal versus State of Punjab kalau ong sai kadar ba yakni ka ba the working of the roster and our finding on this point shall be operative prospectively kamur haba pentri kami ka roster kadi banlong ben on the current basis kamla banlong pass kalong be current basis kamla ban ya chadien kan kata kali ka we ka suggestion ka ba ar ka ba ngakwa ban penmi hang ni kalong ba ka Meghalaya Public Service Commission kumba kala pentri kam yakni ka reservation policy nado 14 September 1972 nomor baka Meghalaya Public Service Commission kasdang ban trekam nado 14 September 1972 kadi bandon ngamulong kadi bandon kata ka status quo kadi ban kumba ka trekam nado munswa haka current basis halor ki vacancies kanya ino hata kador ke namal ba hakani ka por hi bangin training kini ki post cadre strength jong kanu ka department increase pangka cadre strength jong kanu department balarangi i pentrikam katkum ka cadre strength hagani ka por ta kamur kala jamela ba ta kamur kanwan sajo hi in habia retrospectively nadu naden te ngaso ba yakni ka hukum jong Supreme Court constitutional bench ka all party meeting gidi banya trash ba bat kidi ban perkhat bah yakni ka office memorandum ka baong ba de ban trikam na saden nadu 1972 te itai atli suggestion te ndre hadu ka por nga kwa banong ba kani kadi ka kamba kamsan jong ka jai ban rio jong ka lawai jong ki khon ki ti ki jongi ni habang ni kwa ban pentrikam ya kanu ka kam ka bakta ya ka lawai jong ki khon ki ti jongi ni hab na perkhat bon sen te lese kamdei bandon kata ka knee jerk reaction tang na kadaw baka high court kala ai kanunu ka hukum ila kanthi ban pentrikam ngaso kalong ba bakla narang isu tho ba ka high court ka ai kanunu hukum lese la kadi ka hukum ka ba kta ka ya lese ka policy decision ka badai namanta ka society ka jongi kala ban lei ban appeal si Supreme Court kamdamut ka court tang ni te nata kadaw kadan ni kanya ka ba bakla hukum ka high court kamla ban sukut no dang ta namang ki bun ki case ki ba poisa Supreme Court te kadai ru ka jingsi sa ba
hadin baka high court kalapas ya tu ka order ka arpo tarik banai bersau arpo kalau don kata ka direction ka baong ba halor ka PIL number 2 of 2023 ka lai tarik banai bersau arpo lai ba ka ong ba ka lesi ka di bandon kata ka decision bandon ka cut off date ban pentri kam ya ka reservation policy ya ka ni ka reservation roster ka di bandon ka cut off date te la de ban IT ya ka legislature bad ya ka state government ba kan bishar ya ka ni ka kam te lesi nginum kran shu itu ko order ba pass house name arpo ikran no ya ka order ba pass house name arpo pulai ka bala play lat plenty ya ka state government ya ki MLA berkhad ya ki ministers berkhad ki pai baru ban perkhad ban bishar bahai kani ka kam ya kata ka jing dawa jongno badai ban pinsanga shwai kani ka jing thung kam kani ka por na se nganum dan ban ongi ya kata ka jing dawa jong ki we ki sang balang ne ki political party ndre hanga simet hi ya ka thung kam hi la ka don kanu ki vacancies Nomor boys kata kaklamya katkum ki cadre strength lani ki post katkum ka cadre strength kaya ibe ka reservation lani ka allotment katkum ka vacancies te hakalong dakalong hata kadul te nga so badi ban trekam bai kum bakalong na do menswa baka recruitment kare banlong halor ki vacancies nomor kam simlong katkum ki cadre strength te yamantaru ngaso ba man pensange ya ka jing thungkam thungjam kalong lese kalong ke ka ba ngamsu ya ha namar kala banura ka jing mensau namar ba kino ki ba apply ya ka no ka kam namar ba kadan ka age bar sisen ba pipin sange ka jing thungkam kila ban cross no ya ka age bar kila banum yo kam shu te khnam kanum kta sata tinga kwa ban dawan sarkar lani kini ki all party meeting ru kidei ban pendrikam kumba ka julong menswa kumba ki penyak menswa vacancy wise not cadre strength wise la fia cadre strength wise kan wan biang saju pinha ban wanrai ki jingkhain nalo basdang manobayo unreserved category kamu general category manobayo 40% haka khasi jantia manobayo te kalong ke ka bamla long te ngong ba kadi banlong status quo ante kuma ka trekam menswa in pentrekam ba ha to ka jo hi lamba ki vacancies kamu ka jing thung kam kan long ka allotment kat kum ki vacancies te ka banga jo ang menswa ba hadin arsnem lesi hadin license ka labs no jingsha hadin arsnem ka labs kat kum ka original policy ande la don ka office memorandum ka papmi ba hadin license ka labs no te ngaso ba dei ban pensange ya ka jing thungkam thungjam handrei kadei ban long bai katkum ka original reservation policy of 1972 kandiai bai kumta kled no ya ka reservation roster hakani ka por hadu bangin rala ban trash bai kani ka kam kumlo ban pentre kam ka reservation roster namar ban pentre kam ka reservation roster hanga hi ngaso ba ka de ban tre kam nangni shakhmat ka pimla ban khain chaden ora fi khain ni ki iki post ki balabat ki khasil ani ki garu na do benswa kala ban dan ka discrepancies te khnam ban line kita ke ibar khoin sange ya ke jing pentrekam katkum ka office memorandum la panmi hau arpar lani ka ta ka reservation roster bakala pentrekam kariban sange aswai ka tu ka jing thun kam kariban long katkum ka policy ka balaya boro sikata kata di ka suggestion ka jonga namar ba ki don ki ba apply ki la don ha po ka thmit ha ka age ka jongki te la phi pin sange no ki bala dei hok banio ki la banum yo shu kala cross no ka e ka don ka age bar khanang man light kum kita ki jai kam jai jinge da se ka jing thungkam thungjam ka de banya sai 40 plus 5 plus 15 namar ka ratio hi ka sedang ben 50% unreserved kawan ben akhman ki badai na po reserve category khasi jantia bagi garu kila banlong ki ba meritorious kila banwan sakhman te nangta ka sadon tak reservation nangta ka sawan ka reservation namanta ki we tribes ki coach ki rabha ter 5% te ka recruitment kadi banya be sakhman kamnum dai ban sange ndeke bangi dai ban dawa ka ni ka por ba
umdai ban pentri kami kani ka reservation roster klem pudio ban examine bah de ki experts ki politicians banong ban examine ya kani kalong ke ba bah what ki MLA ki ministers su you don't come ki experts hakini ki feel namar ba ngalaju ang mensua ba you need a mathematical genius to carry out the reservation roster namar fia prepare ka register ka habdan ka account roster account ka habdan roster register ka habdan each departmental wise larangi kita ya kani ka reservation policy par kawanra kanunu ka jingpen kala lani ka review katkum ka population teng aso kala bandon ke ka jingben saru mar kala ban poi se po code sisen ka poi se code ka board ban review ka power of review jong ka code pimla ban khang nasi kila ban declare ru ka neg reservation policy kalong violative of the constitution tengi kalong ke ka ban saw hanga yakani ka porte ngong ba status quo ante should be maintained as it was in 1972 hadu kini kiski kamut kan nebe kamjo habang ngong status quo ante kamut as it was in 1972 nde habang ikran part ka reservation roster part man pinchekam nga shuang bet status quo as it is today ahead sakmat te nrei katar kadi ka suggestion ki all party meeting la se ki skap le ni kim skap namar ba yamanta hi ilayu i ka jinglong ka jing pene jong sarkar namar ka sarkar hi barabar ka pene na ka por kadai be hai ki civil societies ki NGOs ki ba wan chakmat ban batai ka sarkar la si ki briu ko mangiru ki di ban wan chakmat man batai ka sarkar la si kani ka wrong policy tayla rangi mai kata ka pressure ka sarkar ka kanum saiso kala ban poi ka ike ka ba mensaw yang hadena bot te hendrai la ki don ki political parties ki dawa te yaki ngamla banong nama ka kamram ka joki ka decision ka joki te lesi ki le ke baba ndre hakini ka por hi kalong ke ka badon kam ba nginum kta ya ka reservation policy namar kala ban mensaw la sha la si la ka don ka jing declare bakani kalong unconstitutional ti manu ban kit kli kata hadu kasin bat ka ski ka banong kom hadin ba na kaliang ka jin bisar jong ka chala ba hadin ba la yo ban bisar ko ka makot duma kala kata us phang ne ka sen policy bat kala ajmut sarkar ba ka dibandon ka system hakbana du snam ka kna spa ni puar kata ka sen policy ka chamladon ka ka system ti nilai i ba nagaliang ka sarkar hadin kum tuong ila ka persang hi ban ong ban sedang penterekam ka sistem na du ka kandai spa ni puar hak bana kaliang juga sengem semlay kubur hak bangi la ajimut ka sarkar kalong ba kam dai bilai penterekam nadu ka kandai spa ni puar ndai kadin penterekam hak asngi hak nadu kasngi ka ba kahikut ka permi spangkan ka sistem kalong nang ni sakmat Tikata kalong ke basai ke bangi nak kalian juga saya ngerti saya ba kam dai pelik phadien met peter kam di kursus sistem mari ban keren menang ni sakmat ba ngira pen snow saki katu ka ni ki legislator ki ba tenang ka sarkar wa ki hapan sim ni ke bantapan keren ban ther ban tai ba kalong ba kal bele yak e ba hatam kam dai ban pelik perklumar jumut perbara ajun nong bun ba banta kalian ka yok kam yo jam tinggi sudan ka jinget ke baskam baka sarkar ka hapan sotu ka hapan perkhat ka hap ruban snow ban sngap om tangi ka sor juno hari ka hapan snow ban sngap ja ka sor jong pai ba ban jong babon balang khamtam ni sngi hap sotu kolong ba ka sor jong jingkaang ba jingkaan bat ka jing ngelang a ji khon samla te ka sarkar ham perkhat kita ki baro ki benta ka ba ki snow dai bar ka sor babon balang ba kam dai balik phadien ban terkam ta kursus sistem rai kan ben ya chakmat kata ke bangi no yang paseng mi lenti bat mi angnut baga sarkar bat kita ki ba ki parti per ngatrai sarkar ke sakhot ngatrai
kin yat ka juk lenti khnang ma kanam not gonu ko jeng klumar ne ta hin rai kini sim de jong ka ya ta ka lenti ka badai ya bagi ya pan ajmu sarkar ta ka ba nagi na kali hang jong ka seng ada persau sarkar ya ta ka nongre mu ngi yang ba ka ba ngi dei pan persau chak sarkar na ka jingkar pa na kali hang jong ki siu chit ki sang san partai ba pher padan po jok jala jongi ba kin sim yu gonu banta ban pan ba kin sim yu gonu banta ban pan thamai kin sim yu nu banta ban pan skam bat kin sim yu gonu banta ba kata ka jing sim rai kam dei man du nong rai kan dei ka ju nong bat kan dei ka jing kermen bat ban weng ta jing ta tien joki kun samla po jong jala pro ko wai ki so tho ba kan ka president policy kla don tari phot te kisan phot te kisam tam yo se ki don sbun ba ki cerbat ki badon kan ka policy ta khin hok linga thrai kampat di kita ka an do ngala ban ong yu se ke ne ka dei tang pedeng ka jing yate nek ta agreement pedeng jung yu goro tengah sloba ai ba kita kinong tho an ba pai ba walaupun khamti ka muhor il ailan ki ba kan long inong tho an thrai ka dei kamram mo jung ki pan bha pan thau ya ka policy ba ba pan thau policy belong ya ba janti pan bha su ya bla don lu paru khnang ba kan don chu ki kan ram ki cerbat te katang i ka jing stat jung te ki legislator ba pai ba ula kop i kumhor yang don kam than mangi batai ke ibi ke de belne ke ibi de ben kran nang thrai maki ke le na thrai ka dep ban le mbok bat ngi chukrman ba ngi khmi lenti ba ken sim ye ko ban tak ba tam nam ta ka jing pit jing biang lang jong ki khun samlai jong ajat pan re ba jong ka chalai bro ko